Rang ba. Kam pyndei haduh diat. Idling speed tang ba haduh shu beng tok sidi bine. Pynher na jing eh. Thap ling tang ba wat da pyndei long thap shalit. Thap shalit. Thap hai hi bine. Tok. La ro hi. Kham speed ka tip la. To, action ka.